Saibor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Uba Saibor lang wanswet. Uba day udkhot barim jong ka dorbar shnong musto. Haka khatsan tarik una opera arjar psan. Ula pensyay ba ka jingeki jong kipad ba hapo ka shnong. Ka day lingba ka jingwan jong ka company thang motion hapo shnong. Ka balatip kum ka buda kia mineral LLP. Ha kejekaran bat Kapatisi TV uba wanspet ulai thu. Bah kan tarik ujemang arajar alpuar. Kala jed ya ki khalangut ki khot jong ka drafting committee ki banshna ya ka memorandum of understanding. Ha ka beidai bat ka company. Henry hadin ka jeshong jelang bat ki barat khot jong ka committee ban thaw ya ki kendon la lapan ban bala deb ban yesoino ya ka memorandum of understanding da orang ba shnong da uskatri shnong bat ki khot jong ka shnong bat ka executive committee klem ka jingtep jong ki khot ka drafting committee ki bashna ya ka memorandum of understanding bat klem ka jingtep jong ka dorbar kaba main kaba ngiyaki kum ki paj ba jong ka shnong kalong bagawan kawi ka company po shnong berkata ke company ke di ke budak kia company tangsun. Bet hadin bakalawan ke company hoj kum ka dorbar sinong ngila pediang nomor bakan wan ke development hasinong ngiru ing dokumen nomor bikin yo kam ki khun samla jong ka sinong berok away ngila pediang. Bet kani ka hak alfun riu trik ubnai basan arjar arfuar ngila yo hinu sekretari jong ka dorbar sinong ya ki khatlaingut ki members ki ban tahu ya ke MOU hakai jadi pakai ke company. But ngi kum ki members khatlaingut kumba ngidon hang ni nyungut ki members ki ban sna ya kata ke MOU ki ban tahu ya kata ke MOU lo ngile syong kat tu kan ni ki committee hakai jadi ban pej kumnu ban nginyo ki kondon ki babiang nak benta pateng ke banwan la syai sisngi. Tindre hapdeng jong kata ka kita kidokhat joko komiti kibangnya kibadang ya perkhat ban tahu kita ki kondon ban rai kita ki kondon hakador bersinong layo sngo ban layatip ban ladep ban san ya ke MOU do headman joko sinong bat diki bat secretary joko sinong bat member joko sinong bat lesing laban ong ka executive committee katip ya kan ni claim ke concern jong kidokhat joko ni ka komiti kirurang ba joko komiti kidon hang ni kirurang ba laban ong pi ki doktor si engineer kini ki retired person ki ba long ki ro ba ki ba sa long ki bangi di ban sinai kini MOU tenre hapteng jong kata headman ke executive committee ke lisan claim ka concern jongi ki members bat jingtip jong ka dorba namar lada ka MOU kam khlan lada ngimpat ra ya ka MOU ha ka dorba sinong ngimpat ya suthu lang kan sawan ka pateng ka banwan ka ba kini ki he company kabakin sale don bor la shashi singi yangi te kata kalong kabang asusi na kaliang jonga uwi ni ki members ngidon nyungut ki members ki bangi di ban draft ke drafting committee jong kata ka MOU ngimdon jingtip kane ka kam te kawai ka bangan yathu epiru dang men khalai tarik kani ka company hadin baki traja ka kila pensange ban khang ya kata ka jaka bakin le mining ke jongki khalai tarik ka nakaliang jo ka forest department ngani thu if kum ka information ba kilalet ban si ikipaya kinle iki coordinates ban proceed bi ikane ka kam dei namar bangim don iki MOU ka bakhlan ka ba ka dorbar kamtip ya ka jingsanya ka kini ngi ki members ngiwan hang ni da ka jing sokhia ban i ba ka sinong bakan long kum ni ba ngim don ka jingtip ha jadi ba ka jingsanya ka ni ka MOU badang hakini ki khendia tayo kani ko company ru ban kadon ka jing sna ya kani ko company ban repair ikat tu kani ka machine lo ong kala be lot ki khasi ki bade ki trashnong bagi baterai hang dai bat kadon ka jing ki bat menta ki pensa pending ya kata te kabanga i hang ni kalong balasya hisngi ru lada kani ke MOU kamdei ka bakhlan kan sayap khamtam ka shnong khamtam ki khun samla jo ka shnong ki badi banyo ki kam ki jam ki badi banyo ban la shai hisngi kilongi long sem ki jongki kanong kabayap lada kini ka executive committee la headman ki san shule don bor ban sanya kini MOU dei na kata kadaw bakin sami ki katukan ni ki para shnong ki ba complain ya kani ka jingjia hawadadar bat menta kani ka case ka don hawadadar bat nakaliang ngajonga nga kerpat i wadada bodon burom klem ka nugu jingle siliang khaman
bat ya ka district council ke Badan Buram ke Basyong hangtei ban dapet bah ban bishar bah bat ngada kerpat udah kemensim ke Basokia ya ki para shnong para thau ki basa ashlong ki basa ashnong ba phimdei ban shuya let kulmar ne ba phinshuya ban shu syayalam kulmar ha ki hagini ki nong yalam shnong ki belayalam bakla ya ka shnong bat ba phinda bishar bhai ki kot kisla phinda pet ke ei ke belaja namar ba ka pateng ke banwan kasyong hangi kinong song shnong but nga kerpat ya kinong mikmat kijongi na du MDC MLA ba kin soba ban numdon hakan kono kaliang hendrei ba kin pet ba kapateng khamtam jo ka shnong kijongi kayo kam yo jam habaki kini ki company ki ba he ki wan ban le don bor shnong jongi